khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka phlim Khasi kaba ai kyrteng Komei Jong Nga yn sa pyni paidbah noh ha Bijou Cinema Shillong naduh ka 6 tarik mynta u bnai Jymmang 2022, ha ka por 11 baje mynstep, 2 baje janmiet bad 5 baje janmiet. Ïa kane ka phlim la ak da u Jester Nongbet kum u tyngshop bad ka Karen Jenica Wahlang kum ka puron. Ba la direct bad pynmih da u Bah Larry Suchang. Ka jingmut jong kane ka phlim Komei Jong Nga ka dei namar ki khun kim ju burom ïa ki kmie ki kpa, hynrei ynda ki leit kynduh jingeh ki sa kynmaw ïa ki kmie ki kpa. Em Melissa, wat ong sngewsih kumta. Nga kham leh ma nga ïa kane ka kam. Phi ïateh ktien ne phi ïateh khmut ruh ngim tip. Hynrei ka aiñ kan leh la ka jong ka kamram. Oh, sngewtynnat palat kein kata te. Nga kitbok kitrwiang phin ïoh kloi noh ka kam. U Sohjaw un ym lah ban kylla Sohthiang lano lano ruh. U Sohjaw un ïai long Sohjaw hi, un jaw beit hi. Bye, Bah. Bye, Hem. Mei, nga ruh ngan ïai kynmaw ki jingsneng, ki jingkraw ki jong phi. Hello, Donbor. Nga mut ban ong ïa me ba lashai me hap ban leit trei noh shapoh Shillong. Namar uto u khynnah um pat da nang bha me ban trei. Ngam i hun ïa ka rukom trei ka jong u. Kumno ngan bret ïa phi? Da ngan bret ïa phi la long ba nga bret ïa ka doh snam jong. Tang ba na ïing jong phi kan shah hi tharai. Ka jingkit jong u bapli ka long kaba khia shisha haduh katta katta. Leh kumno me? Katba dang bylla jong kiwei te hap hun hi katba pynïaid ma ki. Tang ba balei phim wan ïarap pynkren noh ma phi? Khnang ba kin shaniah bad kin shah ïa nga. Hooid mei, ngan ïai kynmaw ïa ka burom jong ka ïing ka sem. Khamtam eh ïa phi mei. शाणा दिमाग है तेरा। Haba nga ïoh manager kum me, hei pat nga ma nga pan kiwei me. Ka Melissa te ka dei shisha ka briew kaba bha briew bad kaba bha jinglong haduh katta katta. Nga ïamat palat ïa ka. Bad dei tang ka jingïap hi kaba lah ban pynïakhlad ïa nga bad ïa phi. Nga sngewkmen ka mynsiem ban ïohsngew ïa ki kyntien kiba thiang tam ki jong phi. Ni, nga da kwah shisha ba un long u ba-ïeit jong nga. Hynrei kumno kein ngan phla ha u, namar kam dei ka rukom ïa kynthei ba kan phla ha u shynrang. Ma phi te ba briew ba. Shem mynta jingshaniah ba pura. Phi kyrsoi da jingïeit ba na la. Ma nga la tip, ma me la tip la biang. Kato lok sa shnong khlem donkam ban tip. Phi la por khat ba. Haba phi dei ka samla jong u, phim tip ei ei ïa kane ka kam ba u la leh. Ngam da sngewthuh bha ba kaei Melissa ka kren ïa nga. Tang ba lada ngam bakla ka Melissa ruh ka don jingmut bad ka itynnad ïa nga kumba long ma nga hi. Ngam sngew ïahap shaei shaei ruh, sa kawei ruh. Um dei u para jait, lada dei u Khasi te nga dang nang kein ban pyrkhat. Hooid ma nga dei dukha, ma nga la bun kato paralok Khasi baroh la kheiñ ïa nga kum Khasi lut. Ma nga pat, namar ba nga duk, ngam don pisa, samla ruh ngam don. Hato ngan shu sahkut kumne marwei? Ngan ym ïoh lok shuh lano lano ruh. अरे यार, इधर आ, इधर आ। Ngam nud shuh ban peit pyrshah ïa i mei bad i bah. Phim dei kein ba phin sngewpoh ne sngewrit ïa lade tang ba phi dei u nongbylla sngi. Kumno kumne? Ka met ïap ruh ha jingkhang syndon. Ka ryndang ruh la jingem. La shu ksih imat ïa kane ka briew. Mei! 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 Kat haduh ba un da shim noh ïa ka jingim briew ba kordor tam. Khie mei, dang leit suk noh bad i Hem. Bad nga kyrmen ba ngan sa lait hi nangne. Namar nga khlem leh ei ei. Sir, ngin leh kumne ne pat? Ba nyngkong nyngshap dei ma ngi hi kiba ri pynsyaid kum ïa kine ki jait bseiñ. Bad ynda ki la syaid, dei kine hi ki juh ki jait bseiñ kiba puh kylla ïa ngi. Sha ri ba jngai nga don tang marwei. Jngai sha jngai ba na ïing i mei. Tang ki jingeh suda. To map ko mei ïa nga. Da kaba ki leh kumne, ki pynjot pynphria pynman ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin pynshitom da kaba tang eh. Phi tip ne em haei ki don mynta? Ngam dei uba poh shynrang kum ma phi. Da ki phew ngut ngan ïoh. Sngewbha map ïa nga. Nga la bakla shibun palat.